Kublay pi iway pa iway ki perlok ki baju yai pej bat share like bat subscribe ya ka channel jonga nganong penslam ngakwa ban pentip sepi ba kalong ke ba khamso tenat bat ke ba khamso kuman khamtam yang ki badup ki basuk bat khamtam ye gitu ki badon ye ki jingpang hakamet jongki ha kini ki por sisnon ngakwa ban pentip sepi ba nakaliang jong I Dr. Shanding do ibadai nakasnong Nongspung West Khasi District kabadon hajan nong ston ila pentip sanga ba ngadu ka thoding bat man laka ka thoding in sadon hapo riendo nak benta ban aidawai ya ki badai hakitu githan te kunta la karpat ya phi ki badon sekitu githan ringdo salang terter situ gilain pila ban kontak hagini ki nomor phone ki bangan sabu ha screen nang ba pindup tip ya ka jaka aidawai jong I doktor sakwe ngakwa aban pentip su sapi kalong ka kubur ka khamso tenat hi kalong ba I doktor sian menta ikwa ban penher ya ka dor by the way ha ka ba hakipor ki paladap ka by the way kalong ka ba khamram khendiat hanre menta ikwa ban penher ka daw hi kalong namar ba iyo I ki jingjenjar jong ki paiba ha ba ki lech sim dawai de nak ta ka daw isim ka we ka rai bama I in pensier no ya kabai dawai bat kata kalong tang kumba sauspa lane sanspa hadu sau bilor gidawai ladang amakla te ngatharai klalong ke jingker khu ka bakrau na ka panta jongi ki batuk ki basuk na ka panta jongi ki rangli ki juki ya ku boleh khamtam yo boleh try kan rat ubana jrong ubala pha ya doktor Shanding do ya kum kini ki khubor ki babha kum si benta ban yarap lem yangi ki duk rangli thandiat ngakwa ban pensong thu ye phi ki don katto kane ki dawai ki ba I doktor Shanding do I batai ye phi te kumta perlok haba phi page ye kini ki video kadon kam bha ye phi ba phin penle jingmut janai bha haba phi page khnang ba ma phiru phindubla ban chna lada phiton kam hakan ka khlikman namar ban siong ba phin supej ban le khlem da pej bha yo le se ki don ki jing bakla te nang ta su ngakwa ban ong ye phi ba I doktor Shanding do ni hab hi ban perkhat namar ma iru haba I chna ya kadawai omdei ba iyo ki plang ki kan bat hang nang tai hari ki babun hi ki dawai ki ba ma ai katkum ka jingi I jonga hakapor ba ichna ya kadawai ngayu I upen don kam da kiso upen don kam da ki pai upen don kam da ki punjaj ki jaj so nang ta upen don kam ru da ki kan bat khlau ki bomla ban yo ha ki than nong ston le se ki bala ban yo tang ki than ri boy ki than riwar ki than rilengam na kata kadau ma iru I haban ai bela ya ki briu bakin lek wat ye gitu ki jaj dawai te kumta ngatharai hiru kino sim dawai phisung thu ya kata katno ba imat ik jingjenjar haba ma I pha ki briu ban wat dawai I doktor Shan I haban ai da kapisa I haban ai da kanongsi nang ta andal apoy yin u haban sna u haban san nang ban penlong ya kadawai nang balada ngi ki paiba ngi sim dawai na u kabamut ba kanung don kanu ka jingta hakamet jungi hanre ngila ban yo ya jingko jingkhia ka bapura te nang ta su ngakwa ban ong ya phi hoi ngimla ban len ya kata la ngile ya kanu ka kam ka don bek ka jingsa karen ben ka don bek ka jingsa nyoben don ru ki bayaro te hanre tang ka we ngakwa ban ong ba haka juksai ka bamenta ngasukwa ban karpat ya phi la long ka bala ngin persyang ban kier khamtam naki kentin ki balong klemakor hoj ngila ban persya yo no briu hanrei manong bangin keren naki kentin klemakor ngin keren naki kentin ki ba penmong ki wei haka jing snow jonga kata kalong ke ka ba sosi te kumta ngakar padrit ya pi wei pa iwei so bah la da pi komen da ka badon jengmut komen da ka burom ka akor khnang ba baro ki papej kerso tenat namar hak to ka video omdei tang utu unong komen uyoi hari ki babun ki bayui te kum tala da mapi pi komen da tinsik tinsang ka bamut kala ban kata ya ka imlang ka salang bat sa ka we ngasikwa ban pen I ya pi ba
lada mapihi pikran da timsi timsang kapamud da pilathat hi ya ka long yang jongpihi namarha katu ka komen la pauru ya ka kerteng jongpi wat lada pi airu da ka kerteng thok hanre leng ba katu kamil kapamud ka penpau ba de mapi ba timsi de mapi ba kren klemakor kapamud ka jak burom hi ya pi namarngi kibru ngim la bantip manu ba komen u ei une ni siom ba une ubru ul timsi kamumut la thau ba yo tau ba timsi hi tengah tharai parlok pinak sengtu ngan nombun ketin ngai syukuran tang iwe ipon ba i doktor san dingdo ilap thai nga ban phaya thu ya phi ba sa chisten ngan pen kan mau ba hapo oriang do man laka singi thoding chisten chitayo in sapoi ban lej ai dawai na ka ban tajung phi ki bade syakitu than tigi badon chekini ki than rang belang nang ta ki rambrai ki mokruat terter kini ki lain phila banwan hapo nong spung nong stony west Kashil district te ki bana thany west ngatrai bun ki balatip yolo se ki dang don ki bakwa ki bompat datip ya kejaka ngan chupen kan mau khen dia hangne ba ha ki thany is Kashil kum hasilong juwai nata ribhoy phila banwan hapo sadeu kalenti ka bandai chanong stony bat ka jaka hi kalong mar persya bat ka ying mane jong ka balang presbyterian te bantip khambnia ngatrai phila ban pun hak une unombar ubangalapu hapo ka screen jong kani ka video une unombar udai bej unombar jong i doktor shan lada pidon kano kano jinge phila ban phone i nang tala ra shwa ba phin kheje odawai ban chna lada pidon kano kano jing artatin phila ban kontak i phila ban panjing mod doktor ngamud ban le kumta long kumno une dawai i doktor shan ilong i balakloi ban pensya ya phi ilong i balakloi ban ai jingmud ya phi lada pipan jingmut ye doktor shan hagan kan kapor ilong ibala koloy te khublei sibun perlok tonang ye kersian yang nakapor sikapor ngin saya kan dupat hakan next video khublei sibun khublei siajarmu